Sultanat haban wan sinis Kidzo praise bangi yo shibon kijingkai bangin you try ingkang nga engu ya ublay ba ula ayalam yang asakani ka Potternet ministry nandu bangadang dan tang lai senam kila penhika yang komno ban buram ya ublay ban buram ya kikme kikpa bat kumjuru ya kipara marjan kila ay mansim yang ban ruai ban duai bat ban puli ka tinjung ublay nga aingu bangiyo ban wan hakani ka Kidzo praise ban yaro ban mani ya utrai ban nga best ha ban ruai ban pen crow you play ban nga kintu people ka kana ba fen wan lang sakani ka Kidzo praise bangila ban le kemen lang nga aingu you play bangiyo ban wan haka Kidzo praise Roy utrai nga kita isana ki bangalayo ban sim benta ba kani ka Kidzo praise benta la laisnam Bat ngalayo mat ay jingkut ku nakakitin jong blay nakajikay jong imama pastor. Ya ingo yu blay baga Potternet kalapoy minta siya ka episode ka ba arhajar. Ka ba mudhila kumba arhajar sin ngilayo ban yalap lang ba kani ka platform lang ba kani ka channel jong ka Potternet. Ujisu udan ru ya ka jin shakrin na ka banta ki kena. Kaladan ko ka por bagi kena ki one show try but ki sinran ki kang yaki kena ban lecho Jisu ndreu Jisu habo igata uong yaki to sha yaki kena bikin wan shanga na ba jonki long ka hima ki beneng u Jisu danru yakata ka jingsu khia na ka banda ki kena patu traru bo ingi gene ka jingsu khia bangin shakri shaki kena lengba gane ka jing shakri jong ka Potternet bangila ai ka wi ka sngi bagata ka de ka sngi Friday ane ka sngi tho ding yaka program ka bakerpang na ka banda ki kena yaka bangila ai ka teng ka Kidzo praise Nado ki por hagaba ni ju peni ya ka Potternet tang shisin shitayo ni don shisha ya kani ga jingtrang bangin don ya ka wei ni ki sngi jong ki khna bat kum tang ni ju don ya ga jing ya kran man ka por ni ju ya kran man ka por bat I pastor ban ong ba ladang ilayo ki sngi ki ba khambon ka wei ka sngi ngin ai ki khna hade namar ba kani ga jing angnor kala don nado ka sngi ka ba nungkong haba ngila don ya ka Potternet Gospel TV Ministries. Ngikan mau ba ka program ka banung kong do jung ki happy birthday ngilapan I gadi ka episode ka ba shispa khandai pusaw. Uda kasnam ukon lang blon usay upen kuya gipom klemjing salya klemjing benut I love him so he's so good to me Tiap supaya fish ni ka children's program haka Potternet nga kerteng yamihi ko ba bro khoi nya pri tholang iwi padiwei agar teng ban gan time ka tin jong blay em ka di ka bron kam tam haka jingem jongi God's love is so God's love is so that it even still rolling over me Bat kum ta la khai ya ka Kidzo praise program. Haka lai tarik u February arhajar khat ar. Hade ka kerteng Kidzo praise pat la ai dai pastor bantei. ngakan mau tu ka por bangin sedang ngimtip kumno bangin sedang kumno bangin le rei trai ong to ngi sedang syat ho khana yatho ik tin ki jomblai hikai ik tin ki jomblai but ngakan mau tu ka sngi nga ai ki jing kai shapang u jona but ka long ka jing sedang u mau jam u banengkong ya ka banging la sedang ya ka Kidzo praise program hagatu ka sngi Ka Potternet kala penbej bahkan peni ki program jong ki khna man ka sngi tho ding. Bat kani gade ka sin ka banung kong bangin sedang I made up my mind there's no turning back the past is behind Syukri jong blai baruta udai u mama Jonah yang ngu blai balang bangin ka program shibun ki khna ki amat ke jingkar khu om tang ki khna an rewat ki kme ki paru jong kita ki khna namar ba ki khon ki jong phi ki sngotanat dengan ka program bat ki juyo ke feedback ba bon ki khna shisha kim ju miss ka singi Friday namar hang to ka don ka tin ka jong blai ka don ka jingroi ka jingro ki don ki jinhikai na ka tin ka jong blai ya ka ba ki khna ki ju eat ba Around the world something's going on about Jesus love
Savior. His love will never end. All around the world, something's going on about Jesus' love. It's amazing. He loves us all so much with a love so strong. No one else could love us more. It's amazing. We're all a little different in many different ways. No matter where we come from, God loves us the same. None of us is perfect, so He forgives our sin. Jesus is our Savior. His love will never end. Ki khna ki long ki bakar pang haga jing shakri ban ngiu I haga jing shakri ka jong Jesus Christ ro ba ki khna ki la long ki ba kordor nambar ba Jesus Christ la ong ba tu sha ye ki khna ba kin wan shanga ban ngi tepro na ga ten ka jong blai ba ka ten ka jong blai ka ye tho ingi ba ka hima ki bneng ka long na ka banta kum yi ki ne ki baret ken kalong ka ba don kam haga hima ka jong blai bangin teiro ya ki hep ki baret Ning kong ang ai ngo yu try ling ba ka jing don jong ka ne ka Kidzo shisha ka yeng jong a ki khon ki jong a ki yo shibun ki jing mentoy habang I haba ki wan ki yo sngo ka tien ka jong bre ki yo ka jing hikai nang ta ki yo ru ban rwai ban yaro ban mani ba kum ju ru nga sngo ngu shisha na mar haba ki wan che yeng ka ki de yo shisha ki ta ki jing hikai ki ba pura ki da kan mau haki bat kum ju ru haba ki wan ki wan hayeng kita stana ru ban yale akai ban kum ki pastor bakin roi bakin ya ro utrai ka jingle akai ka jongki ka long tang ban ya ro bat ban roi ban ya ro utrai te shisha ling ba ka jing don jong ni ka Kidzo kalong shisha ka taka kalong ka taka school kan ka ba ai jing hikai kan kum no bakin tip ya utrai bat kum ju shisha kum ba ka ong na tin ka jong play proverb ar pu an real ko ong ba nyalam yu khna mo na du budang ret hak ta kalenti khnang ba unum ken ria kan onda ulatemen te ngai ru ba kum ki me ki pangi dan kam gan ban yalam ki khun na do ki dang ret bakin yo yu trai ha jing im ka jong ki khnang bakin num karya kan na kalinti ka jong ki hadu bakin dala he ba hadu bakin dala san My name is Ariana Nancy. I read the Bible verse from Revelation 5 verses 22 and 23. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Thank you. Dear God, thank you for loving me and giving me your all. When I grow up, I will still be serving you. I want to know you more. I want to love you more. I never forget you, Lord. In Jesus' name, amen. Polina ka tuto mi lo prana ka wedo ka lai. Rosu mar ya la deba yo unklat ya utrai ba ubleju me. Na ka klam na sumara ki hugum ju bat ki tim sha ju bat ki an ju yaki banga kumemir ha khanis ni biyo anda mera la ba mera kadang ba mera thau kingi ba shang saki. Thank you. Hawan kong ang aga buram ka chingu shublay namar blay singi long bakraw si siang ada sngu sibun namar baula sei kini ki syakri ki jong trai ya ke bagi la seng ya kini ka Kidzo banga yo I baka don si sia ka ching ta bat ka ching pher I don I khun jonga I san ha ka tien nganget baki weiru ki long kemi ki mat bat ki syam ya kata ha baki pha ya lagi jong ki khun sia kani ka Kidzo mas ngongu yo blay mat nadu banga chu pek bat khmi ya kani ka program jong kani ka Potternet ministry ngayo bun ki jingger khu si sia kumbaka tin ka chu blay ka kren ha si ki Nongkhryiem spau kan nyo ka ong baga cinget ka chia dak bayo sngo bat kata ka bayo sngo yak dakak tin ublay ken yo I bakum ki me ki pa ngi penlut ya ka bor ngi penlut ya ki pisa bat ngi le kat ka bangila ban ai ke jing start ya ki khon ki jongi ka don kamro bangin penlut ya kata ka por ka jongi ka don kamro yangi bangin yalam ya ki khon ki jongi sha ka jing hikai hey bakila ban yo ya ka jing hikai na ka tin ka jong blay ka Kidzo praise ka de kawai ni ki jaka ha ka ba ni pdiang sngo ba ya baro ki hep ki baret ki bakwa banwan ban shimbenta ha ka ba ki yo ban shimbenta ha ni ka program bat kum joro ki yo ban san ha ka tin ka jong blay de ha ka por ka ba ngai kendu bat I pastor bantai ngawan ban ki kendu I kani ka Potternet de hadien kata ngadon ki khun ngawan ban yalam ki khun ru hoi kam dei ka basuk bangawan ban yalam ringa perkhat pade ting teng la wo don ka jing thai ting teng la don ka jing jeram ban wan mare ting teng kam dei ka basuk rei
umen siam aba blay iet pala dia ngau ai lat ukta sikta yang ngau ang balai la daya kejing start perthai ngi haban ye be ngi haban iki step balai pat ye kejing start ke bakan jamin siam kham tamma kejing start ke ba bom jukot ke bandum ja no ke bandum yap no ngin haban knyum lan ngin haban ni hap mo ban ting teng ban ong ni kum ta ni don ka kam ni hap excuse kini tai em kam sya ra kam sim janga kum ta ngawan si ngawan ya yalam ki khon ngawan si wan ya yalam ki khon ngaya khon ba hi la kalong kum no ru ngaba iki we sitien we khamat bon wan yalam ki teh dian kata ngada yo i sisa pade ke jingker khu ngayo i sisa pade i ki khon ba ki long sisa ki badap do men siam Haleluya, hakani kapor bening kong asngu ban aingu jublay ba ulawan yalam yang kani Kidzo bangila ban mani ban syakri una du bangi dangren bat nga kwaru ban kintu ba baro ba ngide ban yo ro you try bat nga stenat ban pe ka Kidzo bat ban ka banga best tam ka deka ban praise and worship nga just stenat ru ban rai haba don ai ru ngide ban long ki bachelor ban apply ka teng jung try but naka story pat banga bas kadai ka shapang jung ujona kumba ujona pedi nak mar utrangi pat ngimte ban le kum u kalong kunuksa ka babha tamingi habangi sngo yak surjung try ba ukhat ingi bangin le ai na penta jung u buka bat pedet kam ke jing em ka jongi ngide ban long ki ba kloi ban ngap ka surjung u bingin yarro bingin mani ubat ngakenturu kiwe ki kena bakin yawan lang kani ka Kidzo bingin la lang ban yarro ban mani ban pin kra kerteng jing try ki jing rai ki jongi bat habangi dan ru ngide ban plai kerteng jing try nginde ban long ki bale aran habangi le keman ru ngide ban le keman be hak utrai kumba ka tin jong blehi ka ong hindi ban i ka perthai lada unu uduru i ka perthai te ka jing i jong pa ubah baneng ka numdan shu ha u tukum tang hindi ban i ka perthai tang kinder ngi de ka e ka jing mot ka jongi ru ka de ban let bisha u jisu ha bangi dan ha ai ru ngi de ban long ki ba kloi ban klai ka teng jong try ban ba utrai un pendan kami ngi de ban duai man kesingi bangin yo sngo ki khat jong try ba un pendan kami ngi hakajing em ka jongi ban long i ai na ka benta ka jong u Kidzo bangi ita ngabas pat iki animation jong ukan bat apple bat kiwai ni ayu yang try bang lap lang ni kini bang lang kena bat ku bat habang ya slow ya ko jong ru inde ban thabi kum ujuna ndai ni dai ban ko u ya u Abang aingo ya ka team jong ka Kidzo ya ka ba kile ke editing lane ka ba kile ya ka bun biang gi sets ba ki pen biang ya ka animation ya gini gi jing pen biang baro ngi sungu si shayo try nagam ta kinir gi be train na din jongi ki ba ya shakri lang yo blay ba ya ka dai ga team ka ba trace tam ka dai ga team ka ba blay uda bo ya ki ba ka dai ba blay ula khat ya ki ba ke dan ke jing sno khiaro nagam ta ki khna bing ai ngo bang ida ai sha ka jing thap khti na ka ban ta jonki namar ka jing trace tam ka jonki ba nga sungu yo blay ke dai ki khna ki ba long ka laway nakamta ka balang ke balong ka laway namta ka ri ke jat ben reu ke balong ka laway nakamta ki imlang ka salang lada ki khna jungi ki long loss lada ki khna jungi kim don ya ka jing si sha ne ka nongrim jong ka jing im ka laway ka lakot badai hang ta pe hagini ki sngi mamenta kumno ba ki social media ki wan ra ai ki kom ba per ki jing kai ki ba khla ne ki jing batai ki ba khla lan ba ki internet lan ba ki mobile ba ki khna man ta no dang rim nga i ba ki la yo ban bat ki mobile ba de heng ta ka long ma do ka ta don ka up ka jing ma ka ba kraw ba de heng ta ngi don ni ka jing snow ba la kim yo si shai ka tin ka jong play ki ni ki khna kin ja ba ki ni ki khna kin sakma ha ka jing im ka jong ki soitan u thep ba ye ke bas niu ban pen jungut ya ke jingmut ke jongki banwan ra ai ke ki nongrim ki ba shirkha ya ke jingim ke jongki badeng ta kum ki shakri ki jong blai ba lengba ke ni ga ministry ngi da kwa banwan ra ya ka tin jong blai
ban long ka Nongkhryiem nagamanta kini ki khon ki jong fi ki ba pet ya kene ka program ban ngas ngongo yo blai ba dei ma pi ki mi ki paro ki ba pensilor ban pet ban nai pensilor ki khon ki jong fi om ta ki khon jong fi ya thu khana lang sepang kene ka program ya ki si fi kendo school ki bon bu school lang ne ki perlok perjor ki jong fi ki bahayeng ki basam ban pensilor ki ru ban pet ya kene ka program kam tam ha ka ba ya dei bat ki khna khnang ba ki khon jong ki ru ken yo ya ke jing sngo bang ken yo ke jing sngo tanat ken yo ke jing penshai ken yo ya kata ka mensim ka barham ka baplo ban shakri yau try unang penem jengi u Jesus Christ Ngai ngo yo blay bakum ka ministry hi baro ko wei ila yo iru shibon ba ki mensim ki ba kodor ki balawan shakahima ka jong blay khamtam ye ki hep ki baret ila yo ye ki hep ki baret ki banado dangret ki bajuan hagane ga jing shakri ban ngila yo sngi pasngi ki haga ba kila he bat kila nang san haga jing tep yo try bat kum juro ngila yo ka jingem ka jongki bakida long shisha ka jingker khu na ka benta ka hima ka jong blay Ngakateng Gabriela doing kong sngi, but ngayon ma jingker khu shibon habangawan hakani ka Kidzo praise menshwa nga jupet bhai ki jingrai jong I pastor but ngalakwa ban kendo I pastor but nga ongi I mommy be papa jong a bikin yalam yang si I pastor but hakui kesngi yalam yang a ba hadu mentarung nga jushim benta Kidzo praise but lingba ki jing hikai jong mama pastor ngiyo mat shibun ki jingker khu but nginang tip shusho ya kaktin ka jong ublay but lingba ki jing hikai jong mama pastor ngiyo shibun ki jingker khu but nga angu ublay bula ay nga kasap bangan la ban rai but lingba ki jingrai jong ang kwa ban kintia bat pendan beramya ka kerteng jong ublay bang kintia pi parlok beit ki ba pe ka program mentakas ni ba pen ni snok ti lang bat ni haba pi pe ka program ba pen yo mat shibun ki jingker khu There's power, there's power, there's wonder working power. There's power, there's power, there's wonder working power. There is power, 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 wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, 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 wonder working power in the precious blood of the Lamb.
bat ka jingero baro kalej tang shau Jesus Christ namar bangila yo I ka jingai ne ka jong u ringkat bat ngi bat kani ka jing shakri ngi kwaro ban kentu ye fi ha kani ka por kum ki kme ki pa ki bahyen ki bahasem ngi kwa ban penshlor ye fi ba phila ban wanyalam ye ki khon ki jong fi ha kani ka program ka jongi re shwa ban le yakata fi don kam ban phone pat yangi kum ka ministry ru ngai ju penlong ye ka jing seng ka ba kerpang lam ta ki khna ye ka bangi ai kerteng ru ka Kidzo Praise Festival panau snam show snam ngi ju penlong ya ka ni ka jing shakri ya ka ni ka festival nam ta ki khna banu snam ban wan ru kan don biang ka ni ka festival Adang ye kran shafang ka Kidzo Praise Festival ka ko ka program ya ka ba ngiju yai up bat ngiju yai khme lenti namar ka don kai ka ba crowd ban yo I ru ya ki so jong ki jing tre shitam ga jong I baro kum ka team jong ka Kidzo ki hep ki bare ro kila ban long ki nong mani ki ba shisha ha ka ba kila ban yalam ya ga jing rwa jing ro jing mani bon sen ngi penshlori ki hep ki bare tang ba kin shu ai special number ngirungi penshlori ki hep ki baret ki jongi bakin ai ki special number rengi ai ngo yo blay ba ki hep ki baret om tamba ki shukut ha ka special number re kat ban poi shaka ban yalam ye ka jing ro bat ka jing mani Here I am to get right go. I reach up high. I reach up high. I touch the ground. I stamp my feet and I turn around. Way kita ki perlok udah ubah भाई यीशु उसमें से एक जो दोस्त है वो यीशु से बहुत ज्यादा प्यार करता है Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit. Yeah. I will sing for you, only for you. For the Bible tells me so. Besar balik. Kom ner! Ja, kom ik een kwartier zitten dan. Kom ner! Op een kies het kan je echt niet. Balle. Stiin nu blij kan, wanneer je trouw blij dat dan wordt baro, nee? De kapot baro, de jing baro, de jing mot baro, maar wanneer je ki para marjan, kom bij je ladi, amen. Wie neemt de para marjan na jan jong fi? Every song I sing, every praise I bring, everything I do, it's a gift to you. Oh, how I miss him, jump and try, oh, king high. I'm gonna see you say, hey, I'm gonna see you. Kanika Deka Kidzo Praise Festival. Pisngokum no haba fiwana kanika festival. You try. Tungin yang nikija ka syang jingi, but chwab nginya money ben ya you try. Tungin ya raya kanika jing rai, kum ka jing dry benginya cut you jiso pod ono jingi.
กับพรูเทกจิงสุดหับได้กี่ปริวกี่บาอุสเงาบากับบุรมชูเบลเอาปลอมรอดบ้าพาได้ตั้งชมีไงยายตัวว่ากับชาบะมียาลางานยายบู Gospel utrai Start jam tisu berstart. Start di kelek balaan. Pilite pia ong bet ba kate gede hen men jonga. Ngam kuai kate bende hen men jonga ngai si ngai kate le. Beli bu bleru ay nga hen men balong kum kate. Pilawan Pedro yaki program jangka Potternet leng baki YouTube. Bangin ang tap show ika program jangki klong ru le si kim yo por ban pet haga singi tho ding ngai leng baki YouTube kila ban pet ing ni program ka badai daga ktien la jong ka daga sur la jong bat kumta ka badai daga jong la jong ban ngai ki khna ki badang red ki ba kham he ru ki sngo thu bhai ka ktien ki jong blai na mar la kren daga ktien jong hi Bagi ublay unang karku, ufinya Pedro YouTube, pila ban syutai be Potternet TV, ini Potternet Shillong, pila lap be ya kita ke channel ke jangi. I'm feeling good, good, good in a crazy way. God's love changed me more than I can say. Can't keep this in, gotta let it out. Gonna tell the whole world that your love is spinning me round and around. Yeah, it's turning me upside down. I can't believe the way you love me more than I can contain. I'm gonna turn around and give it away. Blay un karku ya fi. Daga di kapol ngi na kwa ban bo jing duai. Na ka ta jong pi ki ba ju khmi ki ba ju pej bat let's say don apeng jong pi ka di ka sin ka ban kong pi dang pej ya ka ni ka program ma ka ni ka sngi nga ngat ba ka de ka jing alam ka jong trai. Tingi na duai ka ni ka por ka ba menta ba nga ngat o trahi un kta ya fi un penan kam ki jing im ka jong fi. Fi de ki breu ki ba kodor ki jong blay. Bot fi de ki breu ka ba blay kwa an penan kam ki jing im ka jong fi. O khat ifi ka ni ka sngi ba fi ni trai lambat u khat ifi ka ni ka sngi ban long usenran jong utrai jisu ban nganget ha fi IT la de ka jingem ka jong fi kanum babi lano ru ba fi IT la jong ka jingem ka jong fi ka ta ka de ka bhatam ka ba fila le na ka manta ka jingem ka jong fi utrai khat de fi ka ne ka sngi kombo khat yu Petros kombo khat yu Yanis kombo khat idi ki khat alngut kombo khat yu Paul ha galenti she Damascus khat de fi ru ha ne ka sngi ta fi asngo ka tien ka jong blai IT bi la de ka jingem ka jong fi kan long ka jingem ka ba kaman ka jingem ka badan jingmot ka jingem ka ban long ru ka jingem jong ka jingker khu bat fin long ru ka jingker khu yaki wai ngine dwai ka ni ka por ka ba menta ine dwai le se dan preng jong fi film pat pediang ye jisu pila ban pediang no ka ni ka por ngai ka lu trai dan khat pat jupen up yu trai jongi ngai trai
udan hang ni ban le ke jing im jong fi filam khap bi khamat jong fi dwai bat ngai ke jing dwai ong try jisu Try Jesus. hagani ke sngi awana khamat jong me Hari ni sing awan khmat. awan ban ai ngo ye me try Awan ban ai ngoi. bang yo sngo ye ke sur ke jong me Bang yo soi ka so ka ba jong. khat ye nga ke ni ke por Ka ba khot yang ka di ka. try Try. da ka donut ke ba pendam Ta ka donut ka ba pandem. ngawan ko try khamat jong me Ngawan ko try khmat. ban ai ti lut ye la jong ke jing im Ban ai ti lut ila ka jong ba. ngala that ban yat ba ke ni ke perthai Ngala thai ban ya ba ni ka. and boot no me try Ban but no ye me try. but jisu Jesus. map ye nga Maap yang sat yang ala ke snam jong me sat yang ada ka snam jong. men long ru try jong ana do ne ke sngi Men long try jong. wan na po ke jing im ke jong a Wan hapo ka jing em ka jong. sin sharing a try Sen sharing. tho i ke kerteng jong a Thoi ka kerteng. ha ka kitab jong ke jing im Ka kitab jong ka and jing. long khon jong me Kan long ku. usun ran jong me Sen ran jong me. unong boot jong me try Bo jong me try. benon kam yang a try Don coming. nam ta ke jing men toy ke jong me Namun ta ka jing men agar tengu jisu Thank Jesus. amen try it by your feet ban ngangai un penan kam ye fi na do kan ke met ke bamenta ban ngangai om tang ye fi henry wat ke yeng ke sem ke jong fi ta fi ki hap ke baret u try na do ne ke sngi un penan kam ye fi ha ke school ha ke college ne ha ga no ka benta ka pa fi dan u try un penan kam ye fi la se do na pring jo fi ni ka por fi pang fi tam ngini ban dwai na ka benta jong fi la ban bo ya ke ti ke jong fi ha ka ta ka jaka ka pa fi tam ban ngai u try jisu udan na to ka jaka udan na to ka kamera ke jong fi ban kta ban pelat ban pen khia fi na ni ki bor so bor khrei ki buan ban ben ki buan ban le ben ya ga jing em ke jong fi ken phat kin kan ria no man ga sngi fen yo ma te ke jing lai loi ka ba shisha na ni ki bor bam man bharo ngini adwai ha ga gertengu jisu ngada hukum ini ki bor ki jing dum ki bor baman ni ki bor jong saitan ki bate ki bakom ki zoi ki krai baro ki ban ben ha ga gertenge jong jisu hukum ni ki bor mino mat kan ria no na ga mat kini ki kon ki jong try jisu la su spa ya ki da dor ba ka snam ba ga ni ga mat ka yin shong ga jong try ga yin shong ga jong jisu christ ga yin shong ga jong man sim ba ko ba ga hukum ni ga mat kan pdiang no i ga jimpen kia da ga jing yam snam ga jong try lapen kia janai porai pi ban ni bor jing pang jing dom baro gem dan borsho ban bat ya pi ban kedup ya pi ne ban kia ga jing em ga jong pi la lat na do ne ga sngi hagar tenga jong ji sunga do hukum jing pang pet no kan ria no but komet to pdiang no ga jing ban kia hagar tenga jisu amen but amen Nginget bau try ula pen kya ye fi haga met ka jong fi bat kum juro haga jinglong men sim ka jong fi lada fidang sngo don kam sho ye ki jing duai lani ye ki jing slok phila ban phone shangi shaki number ka ba fio e haki screen ki jong fi bat kum juro phila ban wan ikan doingi haga office ka jongi ka badon hapo Nongthymmai Nongkhryiem Inge scam baga program haga ni ga janmiet kala long ga jingker khu na ka banta jong fi wei pi wei ngin sia shambyang bat fi haka wei pat ka program jong ka Potternet sashi sien pat la da fi kwa ban shimben talang haga ni ga program jong ka Kidzo praise fila ban phone shangi haga bangi la ban khot fi haki sngi ka bangi don ya ki recordings to ai bo blai ka jing suk undorin kalang bat fi amen amen triangle ko fi Oh, making melody. Oh, children, let us sing. Make a melody in my heart. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Oh, making melody in my heart. Making melody in my heart. Making melody in my heart to the King of Kings. Come on, thumbs out. Children, come on, thumbs out. Making melody in my heart. Making melody in my heart. Making melody in my heart to the King of Kings. Thumbs in. Come on, thumbs in. Come on, thumbs in. Making melody in my heart. Making melody in my heart. Making melody in my heart to the King of Kings. Come on, now elbows up. Making melody in my heart. Making melody in my heart. Making melody in my heart to the King of Kings. Now elbows in. Making melody in my heart. Making melody in my heart.
bend. Come on, knees bend. Making melody in my heart. Making melody in my heart. Making melody in my heart to the King of Kings. Now legs apart, children. Next legs apart. Making melody in my heart. Making melody in my heart. Making melody in my heart to the King of Kings. Now, bottoms up. Making melody in my heart. Melody in my heart. Making melody in my heart to the King of Kings. Now pull out your tongue, children. Tongues out. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oh yes. Now let's make a melody in my heart, children. Oh, Shisha, the